Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kajingbu por ya sarkar bahapo sapo prakanta pidai ban penmi ya notification ka pensang ya lut ya kam thung jam. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam tagasngi. Kaseng Voice People Party ha kajingelam uba Arden Milabasa Yomon kala aipor hapo kasafu prakanta ya ka sarkar MDA 2.0 balalam khmat daga National People Party ban pinmi hukum ban pinsange lut ya ka jingai advertisement ne bakan pinmi daga hukum. Kaba penna ban pensange shwa ya ki jing thungkam hakidnat sarkar kat bompat la penbet ya ka reservation policy. Bat ka roster system penmna patba unong yalang patba ha ka jingelang patba bala khot da ka VPP ha parking lot additional secretariat men ha ka khat artrik ujemmang arajar arpulai. President ka VPP ba Adan ulaong balara ka sarkar kampenmi ya ka hukum ka VPP kan penbna da ki program yakhi hagis ngi banwan hadin ka jingelang ban penbha ya ka roster ka seng kala led a ya ka dorkhas sha umintri rang ba ka jila konrad ki sangma bandawa ba ka sarkar kan khot da ka dorbar kerpang banyatai halor ka bha thungkam lani ka state reservation policy bat ka roster system. Kinong yalam ka VPP, ki beya donang hakani ka sngi ki kentup yaw MLE ka North Shillong, ba Edelbert Nongrum u MLE ka Maulay ba Bright Star Well Marbanyang, u MLE ka Mauring Kneng, ba Havingstone Khatpran, ba u General Secretary ka Party Dr. Ricky Singkon, haringkan ka Jingkershan lang dakiriw pait ba. Uba Aden ulaong banalor kani ka jingbu por ya ka sarkar ha ka dorkhas ka VPP ka dawaru ba ka sarkar ka deban pinsange no mardor ya ka jing penrungkam ha kitnan sarkar bapher kat ba ompat wanra ya ka jingpet bnya ya ka reservation policy bat ya ka roster system. Ka jing khethma ani ka jing penting la sngoba kita ki perlu garo imat de kendo ingi ke chia bam imno. Ngalai nangani sepo nong ston ngani thoi phi ngai kendo iki samla garo kibiri kinong kikam seng balang ilai kran ngi shandor kamdai bungi ngile athwa maki kamdar dur no kiji kan persha ngai teng la persang ban shna jubor ya karukom muddur karukom perkhat khnang bangi ngin kenran de no banya dawai gini ka ho te hato galong si bungi ne sangeno ngin haban saya sangla daga jai bedri kamai ke jingkershan katate namangi kemele namta jungi ni kemele bagan mentoy ka Voice of the People Party ni khon ni kani ni tawa ba ka sarkar kan penbek khnang bagan ka jing mentoy ka ba frau ni ki samla wat kam wat jam kadam dei ta reception policy ke bangi ha pa ki kinon shibun ki policy pendo kam jong ka sarkar ki bala penyap khang ya ki to ki longi ki longsem ki ba do no ka kam ka jam ka jong ki sarkar haga jaga bagan wan rai ki polisi thau kam kawan rai ki polisi pindo kam kinoi kai ki batrai ki alphol lai posnam penni ki kindon bagi ni ban pas kata bagi ban pas kata dan pas do kam batla bon ki badu kam menta udoyang ki bakai doyang ki ba kai ding kalau kerja ni kecil jadi babun, haga jaga baga sarkar kan wanra ya kan kompentri kam ke bajanai, banikai kiberi hukum no bikin pomding, banikai kiberi hukum no bikin tidoyong, lakhang ya kata galat menta, bun deki hajar ki baim, ngamnya bakum gina yalam ki basta, lagi don ke jingkri, bangin sukang lo dia ke kam ke baki pat baki tring, ina ban skotho, ba, hau pra. Ikana skol di dam pai di ngi ke jingkermen ikana samlang iki kam duna te ngi iba ka sarkar kam shimlawan ra iki polisi bangini yo mentoilang bangini kiulang o ki kop ki kren sarong ba menta kani ka sarkar kalala ban pli ka kam doyong aba kitu ke bayo e ka mining list yo na ka sarkar India labing ila shong labing analyze ba labing perkhat bha ya gani ka jingyo mining list ke jungki company ba pleng yem long trasho ya ki mar po khanda gani ka chila ka jungi kumnungin kemen kini ki bangi i
te kumjuk kai ngin hap bani ki ke bubun ki wei pat ki mat kani tak ke jing sedang jong ke jing ki nganai pa kani ke senam ke pementa kani ke jing ki ke bani kong benang sedang da ke voice of the people party empat dan ki bani bani ki penta ke senam ngin sedang mangi kom mangi la kular bani ki nam tau pat ba nei tanggoi ke bang kwa ban pan ngani ke po ni da snokya ni snok bani ke mat ni la do tia do dem baru si bana menta ban let keleng ban pensai kat sabalik kri ling bagi lat patai kubur ki pat ba ki ai ke jinggershan ka sarkar kum bakalo mentak ngatrai ki lewat wiat sambaki ke MDA tu mentakar ki balai ki ba pleheng lakot tang itu bai kwa penklar reservation policy tang itu ki ba kwa penbek ngarong fi kan bu jinge yangi kom kinong elam nien habya ki tamangin hapya kapor kabakam jrong lalu pada umi renti ngano tanang bagani ke isu tangkat tu kane por anla ban penbe railan ga juan jigi pada laringi khot se ga jiki kalong ka beduna o ka sarkar kan dili kan penslam ban manu bedunong ngim dunong mangi namar ngi la khot ngi la wer ngi la stang namar kata ka don kam hakini kisni ki banuan ondangi ngi la penbra pada ya ga jiki bagi pada hagari ke jingi kin ai ke jinggershan lagi pada hagari kemai ke jinggershan ngangai sarkar MD kan num patiau ya kata ke jingdawa ke jingi patiau sabar ai le khat tentang si hali le ayu ngatharai lada ka don ke jing snokia kala de ben I ki khat samla ke babun agani ka por ka pementa nani khot ya banta taman sulit senrang ya ngi kum ginoyalam ke bani ai ya kata ke siti syagat sarkar telada ka dei ke jing smuthu ba to dalai ki dengan saidon banta ya banta ka sni te ki manang elai tau ki wei to ka dang biang nai la ka jing ki ka long ba tlat agini ki sni ki banwan manoi pi lese kala bano ke jing ki kabangi la le se banumpoi shikathong namar kani ka don kam ya ka bor ka jong pat ba dei stang ka bor jong pat ba ka bala ban pen kongo ya kani ka sarkar ka kuman namar kata lingba kani ka jingalang ngakhot ya ki pat ba hagari ke jong I bro ko we bala ka voice of the people party ka shimi ki senjam bangine ki nagamata kani kamat wat num benut ya kapor ko jungki wat num benut ya kamenta yo ni feel ya kala shy kala shisni kadi bunyi benut talat ya kapor ban ai lese andai kenau ka don ka jingta ka bakrau lada ka sarkar ka I bagi kita ki bami syakata ka jingkhot kilong tang kindiat nang ni syakmat ni ni trai tenge nang ni syakmat namar benta ka ski ka shiti ka bani ai kan mrong kum ku ka shiti ka bani kong ka bani ai ka hendreu tarik jong uyayong hendreu tarik gila le gila ai ka jing tho ka sarkar gila karpat pakan khot ka special session bagi ni kren halor kani sarkar haduk menta kampak respond ya ka tu ka shiti to kam le kani ka shiti ka banta ka bangin le tanai ka dei ka jing bu por ya ka sarkar bahapo sapo prakanta pidai ban pendi ya ka notification ka ba pensang ya lut ya kam thung jam sapo prakanta ngai sapo prakanta ngai por bat ya ka jingi ki ka jingi niya syakmat lalu patba wai ka jing kersam ka sarkar kan hak ban le kumta ngala community memenda gaski ka sarkar kan I upai ba babun nor ka jing khot ka jing I upai ba kalong baga sarkar kan I ba upai ba ukershan ya kan ka jing le ka jing kadi ka ta ka daw bon gi ban ngo bali ba arden sayrat ba li ai shitiru phir khot pai ba ong ya wer khnang ba ka sarkar kan tip ba upai ba ukershan ya ka voice of the people party ha kan ka jeki ban penbet ya reception policy